Ik blijf hier in Gepor, ik baro aga kerteng u Jesus Christ. Ngadap yang da ke jinkmen ke bakrao, ngadap da ke jinsungu riu blay ha ke juk Gepor, ya ke bangalapat sa jisin, banwan shiki ying ke jongpi, banwan shiki mobile ke jongfi lemba ke ne ke jinkren, ke ne ke khubor step aga ne ke sngi ke bamenta. Bangai ngu yu blay ke ne ke sngi ke bamenta, ya ke ba ngayo pat ban sam yang ne ke khubor, hapdeng jongfi ke ne ke step. Bangangai kan lalong ke jingker khu ya pi we baro. Kaburam ke jingu nga ai show blay. But hangani ke pon nga kwa ban kren ya ke subject. But kata kalong la ithuh ingi namar u nongyalam jongi. La ithuh ingi namar u nongyalam jongi. Kani ke banga ngayo sngo habang ya chrum seneng habang ya kendo ikibreu ki ong ya ke way. Bagini ki candidate ki ba job hagani ke election MDC minta. Buat nak joki ngim ithuh yaki, buat nak joki kim de ki riu pau khmat ya ka bangila jui ki man la ka por henrei ki job ya ka nek election ka bon ke pelengo ki bobon ragi ong ki job imat namar ba udai unong yalam jongki ki job namar kadai ka sharp ke jongki but ki ong kumta ki job namar ba ki shani hau tau nong yalam kala ban long kumta henrei ka ban ong ifi ka nek sngi Kataru kadai ka jingsi sha haka perthai ka bagan jaman sim. Balada pi dei ki nongbot. Balada pi dei kita ki candidates ki jongu Jesus Christ. Kan mau gane ka way pin job bet. Namar ba ki ksot kim ithuh yafi. Ki ksot kim tip iru yafi. Pim da dei ki bre ki ba pau khmat le se. Henry namar ba ki ksot ki bor jingdom ki ithuh yo nong yalam jong pi. Ki ithuh ya kata ka sharp. Ka deng pana ka jongu Jesus Christ. Tadai yang ta ba mapiru pi job haga jingim ka bagan jaman sim ge jongfi. Kane ge jingsi sha ba lada pi but yauta o ba ki ksoi ki ithuh. Bagini ki bor jingdom ki bor baman ki bor habneng khando bara po khando bat kita baro ki ithuh ba ki dam krup akamat u deu nong yalam. Tadai yang ta lada pi but yau pin job bet halaga sngi. Bagata ge jingsi sha bagi ksoi ki plai da lagi jongki thli ki jongki. Kababal ki ithuh ingi hang ni ladang ngapuli ki kam ki apostle kal nong ba khat khandai kini ka khot ka ba khat san ka ong kom ni tiu ta sim baman ula ithuh ba ula ong haki ya u jisu ng ithuh ba diu pol ng ithuh henrei ma pi longi ai pi kini di ki ksut ya ka ba kita ki khon jong skeba ki lek ban be ya kita ki ba yok sut ba utau ba yok sut wang yu jisu ng ithuh yu pol ng ithuh henrei ma pi de ki ai kamot ki ksut ki ithuh khamba ya utau ba bot shisha ba utau ba klem bot shisha balada pila bot shisha ya u jisu ukso yun ong ya pol ng ithuh ya pir ng ithuh ng ithuh yu jisu ng ithuh ya piru henrei la ngimbot shisha ki ksut am kinom kan snap ya utau brio ki bor jingdom ki bor baman kita ki bor ki bayale ki jingem jofi kinom ithuh ya fi henrei la pila bot shisha ya u Jesus Christ balad la bot yang ka ktin ka jong fi penrit yala dia po ka ktin pisha yala dia ka jing sanchar ka jong Jesus Christ pisha yu bon rong po ka jim ka jong pi pisha yu bon penya ka jim ka jong pi tangat tala biang ki ksot ki tho yu tau nong yalam jong pi but ki tho ya piru but deng ta na bar ki tho yu tau nong yalam ki tho yu ka sharp ka balong ka deng pena ka jong Jesus Christ na ko abadang fi pin job bet haga jing em ka jong fi la ga long kom no lada la ithuh ya vine la film la klam ithuh ya vi la video pau nam la video ubam pau nam ba pau khmat ane ubam pau khmat la video barit ubaria na kwa banong ifi si sin ba pila ithuh yo jisu si sin ba pi bot yo jisu kan mau ba ki jing ele ki jing ki jong pi ki ksut ki bawan na kamon na ka diang ki jing pang ki jing stom ki jing yale ki ba harukom ki buthap ki bor saitan bor bamanam si sin ba ki yo i pi ki ithuh ya pi but namar ba ki ithuh yo nong yalam jong pi but si sin ba pi ithuh yo nong yalam si sin ba ki la ithuh yo tau nong yalam but si sin ba pi ithuh yo chai tau nong yalam pi bot si chai ya u ka ba nong film dan kano na ka bor ka perthai ka bala ban job ya ka jing im ka jong fi dan kano na ka bor dan kano ka bot dan kano na ka bor kam dan kano ka ta ka jingyale kabala ban job
ya ga jingim ga jong fi ba ding ta fi buat yu jisu piam long shu ubakin jado pila ka long ubakin jamin sim pila long da ka weipat pila long ha ka weipat ka level ba ding ta kwa ba nong fi ba ki kso ki thu yu jisu ki thu ya ka symbol ga jong o ki thu ru ya pi ba ding ta pi long ki nong job namar ba pi buat ya u nong job ba ding ta ngan puli biang hang ni gadon sa kawai ka benta da ka khtin ga jong blai kakam ki apostoli kini ka long ba khat riu kini ka dekhot ka ba khat nyau ka ongum ni kini ka labut jan yo Paul bat yangi kala perta kada ong kini ki briu ki long ki shakri jong u blai ba khli tam ki pen bena phi ya ka lenti ka jing penim kan ma hong ni ba kini ka briu ka dai ka briu ka ba don bor baman kadon ya kata ka jadu kadon ya kata ka jingle mentor haka ka bakala ban patai ya kano ka jinglong jong kita ki briu habaki wan pha pet haka bakini ki kenrat jong ka ki jio kamai bha lengba ka jingle jong kani ka briu ka ba yok sut bagini ki briu am ki kemen bha kini ki malik jong ka ki kemen namar baki yok kamai na kata ka jinglong jong kata ka briu haba ka syate haga ki sut Tagani kiksut ki batai, lambaga jingle, jong kata kabriuk, nang yo nang pat kita ki malik. Tading ta upol haba uwan hapo Philippi, kani ka briuk ka fly kani ka we, kani ka di ka briuk ka ba syong sut, ka Bible ka ong ba kani ka di ka briuk ka ba syong sut ba kren belai. Ba syong sut ba kren belai. Kani ka ksut kada ithuh ya upol, kada ong gum ni. Kala perta kada ong kini ki briuk ki long ki shakri ublay ba khli tam Ki ithuh, kani ka ksui ki ithuh. Ba upol, baru Silas. Kidai ki syakri, ki jong utaw ba khli tam Balay, namar ba kini ki ksui ki ithuh ya utaw ba khli tam Nang ipuli ka ktin ka jong blay ram, kidan ki jingja ka babal ya ka ba ki ksui ki ithuh. Yaw chisu, ngana puli ka ni ka por, kalinong ba prano Matios, kani dekot ka ba arpau kendai ka onggum ni hakmi ru kilia pertano akida ong medon kam ayu bat ngi ko jisu kono blai melawan chane men shwaya ka ayom ka ban pen kordit iangi kini ki ksut ki badan au tau briu hak ta kisnong gadara kini ki ksut ki badan au tau briu kita pla kita kren bat kita onggum ni kita ong meu jisu kono blai melawan chani menshua ka ayom ka ban penkordit yangi kamut melawan shua ya ka ayom men penkordit yangi kida itu ya kene ka wai bade ujisu ubalaban bread ya kini ki ksut shata sha kadujok ding ki ksut kitip bade ujisu ubadane ka bor kikli balai mewan shua ya ka ayom ke jong men penkordit yangi mar ki ksut ki itu maka kwa banong fi ki itu ya ujisu But haba ki ithuh yu jisu, ki ithuh da ya kita kinong buat jang uru. Ka Bible ka ong hang ni la da nga puliru na ka sitiu Jacob. Kalau nong ka ar khot ka kandai ka ong. Memenget bu blay ulang uway, melale bahaken. Kita ki ksut ru kinget, but ki snukyo ken. Ki ksut kinget, bau jisu dik try. Pagi da sukyo ru kita ki ksut, haga kerteng u jisu. Badai ta kwa abang ifi kene kesengi menta la pi dang em ha ka baken jado la pi but si sai try la pi dang but tang akan yam ru dang dei baken jado re la fi yo pediang si sai ya ga jinkala ka mut pi yo pediang yo men sem ba ko ya ga jim ge jong pi yo pediang ni ka bor ka job le tang tam pi la dei nong job Iksoi kinamla bani le persha shi pi deng ta ka Bible ka kren shai kata Marcos mo takala no ba khat re khat nyo kini ki dak kin bot ya kiti ki banget bhaga kerteng ge jonga kini ba iksoi kamu ki iksoi ki tho ya kita ki bot ya ka kerteng u jisu namar ba ki iksoi ki tho ya ka kerteng kan long thik ko mena kan ni si job la ka job namar ba ki bot ya nongyalam utaw nongyalam bala ithuh de ki pat ba bala chania de ki pat ba ka kwa ba nong ifi kan ni kesengi habangi bot le u jisu ngin yo ega jing job nado menta perthai mangin job halaga ski mangin long kinong job ki jong try namar si sin mangila bot yung nong job latikna bet bangi de kinong job si sin mangi bot yaw ni am baki ksoi ki tiang am ki ksoi kin tiang lang ipi tagade kata ko awro ipi kade ski pi bot eki breu pi bot yano bangwa banong ipi kita ksoi mi tho ipi Fi kwa shay kata ka boram, fi kwa shay kata ka jing pesla, fi kwa shay kanya kata ka jingem ka bashisha. Bot eu jisu.
but have bot yo jisu tang ba pin bot yo tau sim ki sim rengko pangala joong na ka por shpo khtin jublai ka ang bangin long rusia ka ki sim ba ki lengdo ki jong trai tang bangin Shillong kita ki nong bot re upen shong ingis nan ha ka khat ka jong abanga puli ka ne ka khot nga da subang ha ong ne khtin ka jong blai ma jingpen pau ka ne ka nong ka ba kani kalau nong belai ka ongkum ni kani ka dekat ke bar huai ka ong uta uba job ngan ai uban shong lembat nga halor ka ket jonga kumba ngaru ngala job ban ngala shong lem bat ukpa jonga halor ka ket jong uta uba job ngan ai uban shong lembat nga halor ka ket jong ka bamut habangi job habangi bot yu nong job bat habangi job u jisu tang upelong is im kiling do an reu ais naningi bangin shong haga khet ke jongo ani haga khet ke jong mdi ba ong manga ong thin jong blai ngan ai ha u ban shong lem bat nga halor ka khet jonga pinsi yo shong ka khet ke jong trai kumbangaru ngala job ban ngala shong lem baduk pa jonga halor ka khet ke jong tadai ta subang pelat tadi ta ko abang ifi kene ke ski ke bamta ko abang ifi kene ke ski banta lagi ksoi kimi thu ifi men chua si ki wan man le ben ya fi ki wan man le jot ya fi ki wan ban pen stom ya fi ki wan ban pendu tia pendu dam ya fi ki wan si shaban pen kuslai ya fi ki wan ban pen shap ting ya fi ki wan man pen jenjar ya fi ki wan si shaban pen pisai ke jim ke jong fi si sha pi shu kulmar ka ke jim ke jong fi lada pila ithuh yu jisu menta menchua pila ban long kumta lada pila buat yu trai but lada pila duai shisha but fin buat yu jisu pinom ya chu aga do andre fin ya yau men sim but lada pila ya yau men sim kata la biang ka banong ifi kanum dan kan no ka bor ka bala ban kang ifi wat ka khardop jong ka du jok ru kana mala ban kang ifi mga ka banong ifi kan ke sngi ke bamenta pila de nong job ada fi buat yu nong job Jisu ladap job kiksoi ki kio haga kerteng ke jango kiksoi ki de shap tieng haga kerteng ke jango bat haga nega symbol haga nega sharp ke ding pna padeng ta kwa aban ong ifi haga nega sngi ke bamenta padeng ta kwa aban ong ifi pila de ki dong job buat si sha you try ni ben buat akan yam guru kom drai fin buat si sha you try ba fin long sha kita ki bakin jaman sim ba fin yo si sha ya kata ke jinkala ga mot ke jingpen baptism men sim ko ba fin yo ding si sha ya ka ding ge jong blai haga jing em ge jong fi de fi don ke ding ge jong blai so ki nong yu jisu ngi thu yu pol ngi thu ya pir ngi thu ba deng ta ya ka ba fi kren ya ka ba fi kom kiksoi kiap ong be yes sir na yes madam kiap ban pat kiap ban kan ria kinom la ban yile persya ya pi pinlong kinong job ako am pen kan mau kan ka por na ka tin ka jong blai u jisu ong ini ki kintin ngada snobang ngada sngu thiang ba ngako an puli kan ka por no yones khat rio ne khat lai pulai ka ong ngala kren ni ki ek ru api ba pinyo ka jingsuk hanga haga da ka perthai pinyo ka jinjar han rei to long shlur pi ngala job ya kata ka perthai haga perthai kan dan ki jingle mo ksoi dang dan ki bo jing dom ki dang dan ngi dan ki jing jar ki dan ki jing henry try ong ini kinting ada subang ada smooth yang ong henry to long shlur pi ngala job ya kata ka perthai ngala job ya kata ka perthai pi buat ini nong job jing jar kin dan jing kin dan henry namar fila buat ini nong job fin job ba ya ka jing jong fi na kwa ban duai na ka menta jong fi hang ni ka por ka ba menta bu try un pen slap fi bu try un yo rung shisha ka jing jong fi bu try un sim ba ko un yo pen slap ya fi un yo pen baptis fi da ka ding ba do men sim ba ngada nget shisha mana do men ta am pini i bi tang ka jing job wada pen ki jing wada pen ki jing ele wada pen ki jing si wada pen ki jing kuslai wada pen ki jing la amen sim wada pen ki jing shap tieng baro kita kin ria but pin long kinong job in the duai a try nga aingo eme namar habang ibut ya me uba ki ksut ki tho ki borjing dom ki tho ka benang ki tho ka dujok ki tho habang ibut ya me try bolong unong job ngi tip tikna gane gawai bangiru ngi job terang ngi tip ko konrat ngi job namar bala ithuh ya me bala ithuh ida ka sharp ke jom me ka dingpna umen simba ko jom me habala ithuh de try hallelujah ngi yo e ka jing job abani ki kon jame kin bot shisha ko try
ya meu Jesus Christ. Bikin long kiba dap do men sim. Kiba ba ay ka ding penaro man lagasngi. Bang ada dua yang ada kerku ya pi. Pinlong kinong job alagasngi. Hawa ya ka jinin jar kandan ka James wi. Ha ka percaya kandan begitu kicing. Kindan kita kicing le. Henry long pi kiba shilor u Jesus la dep job. Buai kata ka jo kicing job. Ya pi kan hagane ka ngatep bagini ki jusi in kan riak na do menta ki ku slai borok in riak no menta ki pisang ki la amen sim kita ki shakting borok ki im jofi borok la kan riak kan ka jingdom ka kan riak baga jing shai ki jong try ka wana fi hallelujah try pun slap do men sim ba ko pun slap vi da ka bor finum ya shu ka do na do menta ka si fin ya how men sim ba da ka jing shisha na duai nga kerku hagar tengu Jesus bana Nazareth amen. Amen, amen. Try nang kerkuivi. Ingin saya syambiang la syai kesngi. Blame da kaburam ju. Amen.